Kani gadega Pati CCTV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Uba Pius Marwen, MLA Garanikor Constituency, henin kasni kekat atrik upanai risau. Ulah her jureb bat let jengok hi dalagi jongki kemat, ya kesnong balan. Kaba Jumat ya ke jingsha krong no ka kendo, haki benai liur lajan man lau senam. Ya uniu MLA Garanikor Constituency la senran lang do ba Kedi Pawa Chief Executive Officer Katnat Water Resources Shillong kakong AS Lingdo Additional Chief Executive Officer Katnat Water Resource Shillong uba Ki Lingdo Executive Engineer Katnat Water Resource uba WL Nari Sub-Divisional Officer Katnat Water Resource Shillong lembat kirang ba jang kasnong balan. Nakaliang uba Kedi Pawa ulay thu Bakatnat Water Resources kan herap banyada ya kini kejaka. Naka jingklong jongko ya ki rotwa jong kini kesnong. Daka basna daki jingker kumba julong syarit hor. Daka bapendap kendo no hakaliang badan kesnong. Kanang baka kan kiu palat. Hendrikan kiu tang arpusan persen nak hispa. Sya jaka badan kesnong. Kanang bantek lakam ya ka jingklong jongko ya ka kendo. Igum ka department ka balong ka jingkit kli. Haka banyada ki jing tua ke jing bam joko ngikwa bani rap kat bang ngikot akabor ndai hoy ban le ka ni ka bahe sis le ka simpor ngi marba ngidai ban yo ka funding na po ka ministry jong water resources na Delhi de kat bal ngila manta sipor ngi dia persyang ban ai jing da ya pi kum ka snong hang ni da ka ba ngin persyang da ki buj ki jongi kat ki bangila ku hai jinglut iba khamduna kebangi la banyo funding na ka state bangin le banyada nang tei bakan like ka hakapor ba jur flap kanam wan syu shani kumba ong no ni pusan na ka sispangin persyang ban pentoy ya ka na stay tang ar persen ngin penwan na syakani kalian da ka bangi sna da kita ki kebian wer ki ong ki ba la ya le syadkhar labun ki jaka ki bangi le da ki kebian wer de nang le kita ketemu ka ka nam jure ka bawan shani kala ka sedang ban bread ya ka khandau ki mau shani namar ngile ka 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 belosti jong namar ka bread khandau ha ka jaka ka ba kani ka jing speed jong kala duna kat bangin penyai state ya ka na state kalian ngin divert ya kani ka float ka belosti jong ka nang te kan long state nang te kan selat kan snalenti thamai nang te kat padang ni pat kan sedang ngla sna kata ka kebin wer kan sedang ban bread nang te na ba hai ka belosti kan bread shani te suki kindap ndai ya mentah sipor ndai hadin ngindang persyangi na ka department ngidang ha mentai ki konsultan jongi ki ban le ya ka flood protection river training works na do basdang te shadow bakut shadow bawal ka wai ka scheme ti menta kani ka scheme menta ngimpat yo gidang proses ka ti mulumala hapo ka sanpo kror persyang barsna nado nang ne shadow bawal ha borok ko we kumbat sanpo kror taba ngindang ya persyang banwat ka sanction na ka government of India amana ka state piatip hi bangimla ban don ka funding hado kata dai kasyong ro hakinong mikmat ka sarkar ka jongi ladaki ko apat ai funding hapo ka sanpo kror ya kani emergency ngin la ban le ta bang ang pingin le ta ka kebien wer bat ngin snagi ka ngin le ka dredging ta ka bang ti ka te ka mau ya ka te ka lenti ngin pelong penya ya ka wa ha ka por flood nang te kata ka bun nang ni kan nyai ndai sho shispa kan nyai ar pusan nang ni nyu pusan nang te ti ngakermen skem badang iyo ban petre kata iyo ban le kata phi kum ka snong balat pin don ga jingkermen bagane ka snong jong phi kan ne kan sa mo nak takalawai pad dang la yo padakal ka skim ga bahe ti ngin la ban tre khampa shu ka ban aji dak belong permanent ya phi nang shong shong hang ni te kumba sipor manta pila isngo da ka jong khmat pa le se kani ka kam ka bahe te ngiru ni priang ya kata namar baban le season le ya kam bahe mencukular kum kalong ka ba hi ndai nak le ka department yang nadu kini ki kila persyang menta bankin protect kam dai tang ya kini ka snong tang dai tang kini ki khendiat mitar ndai ki persyang ben protect ya baro le se jong kani ka wa jong baro arliang te ya kani kamut le se kandang simpor khendiat ka tu kat ne le se ki snem ne ki benai bet nak le ka jong aru kum momi khmat ngaru le se kam dai tang menta si bangin sukut no ndai dang yai budien susu ndai ya menta sipor
ya mentah sipor te kumba pira ya snol jong khmat kum to te kin sabo ya ke estimate kin sa thau sa wo benyada nama ba kum bangilap baladangim le kloi hapo kini ki liur bang ban sawan le se kasnong kalasam jenjar shushu tang mentaru ngalap ba kini ki snam ki bala dap no ngawan ban jungo ya kini ka snong kumut kidon ki yeng ki school ki barang ne ndai tang kat to snam da ki banai le se kitu ki yeng school ki yeng breu la ben la jano te nginge skem balangkat ka jingya tri rangkat lang bat ka department kumngi nong ki khmat bat nong kinong susnong ba ngin la ban le ai na kamta banyada yakani kasnong balat